Kublai pi baro ya ro yutrai. Naba ka jing iet ya kaspa kalong ka thammei jong ki jaj basnio baro. Don ki bada kwa ban yo ayaka hadu bakiyat sakma na ka jinget bat ki pat do not na ki jing sngosi babun. Om don ubala ban long umrau jong arngot ki kenrat. Un isi ya uwei bat iet ya uwei pat. Un long uba ko ngo ya uwei bat nyow ben ya uwei pat. Pimla ban syakri ya baro ar. Ya ublei bat ya kapisa. Sumar bat kiar ya la ka jing im na ka ba iet spa. Bat sngohun bat kita ki ei ki ba pidon. Namar ublei ulaong. Ngan no ya pi, ngan kentat ya pi. Tukin ma bakin sawan ki por ki ba jinjar, haki sngi ki ba khadu. Ki brio kin long ki ba khwan mentoy, ki ba lalon, ki ba lek sarong, bat ki ba ker kin kren ben, kin ko ngo yala ki kmi ki kepa, ki bam sngongo, bat ki bam rio blay. Kin long ki bam le spun, ki bam yamap, ki ba kren snieu, ki ba thala, bat ki ba runar. Kin isi ya kapabha, kin long ki ba syat kela, ki ba le thurmur, bat ki ba hangame. Kin iet ya ka jing snobha ban yu ublay. Ki bat ya ka ba pau sabar jong ka nyam jong ki, henrei kin kentat ya ka bor ba sisa jong ka. Tukyarno na ki ba kum kita ki brio. Tukmi bha bat sumar ya ladie, na kanu ka jak jing lalon. Namar baya ka jing em basisa jong ubrio syam la penlong da ki ei ki ba udon. Compare hadu katno ula ban long ubariu spa. Kumta wat khuslai nang no ka jing bam jonga kanwan, lani ka jing di jonga, lani ki jan jonga. Kini ki long ki ei ki ba ki nong mani blai thala ki juyai perkhat barabor. Ukpa jong pi ubah happening, utip ba pidon kam ya kini ki ei baro. Henrei tu perkhat na lor ki ei baro ya ka hima ublei bad ya ki ka ba udawa na pi. Bad un pendap ya pi da kini ki ei baro. Wat can show spa na ka bentai la di hangni ha ka perthai. Ha ka ba ki khnyang bad ka sarang ki penjot. Bad ki nong tu ki prong bad ki tu. Henrei tu can show spa na ka bentai la di happening. Ha ka ba ki khnyang bad ka sarang ki mla ban penjot. Bat ki nong tu kimla ban prong bat tu. Namar baka do nu jong pi kan yai don ha ka jaka ka ba don ka spa jong pi. Henrei ki tu ki bakwa ban riu spa ki hap ha ka jing penshoy bat ki ngat ha ka jing riam jong ki jingkwa ba biet bat ki jingkwa ba pen mensao. Ki batan ya ki sha ka jing jot bat ka jing penjot. Tu sha skor ko para banget ba iet jonga. Ublei ulajit ya ki brio ki baduk haka ni ka perthai. Ban long ki bariu spa haka jinget. Bat ban kam kinti ya ka hima ka ba ulakular haki tu ki ba iet ya u. Ladapi iet ya ka pisa da lei ru. Pin yo jinghon. Ladapi ang nuot ban riu spa. Pin yo ya baro ka ba pikwa. Kalong ka ba mentoy. Kublai sibut.